Yang ingin boleh durungkat bangi hari kesini kita minta. Bagi lah banyak penlong hari tinggi sekali boleh kesini hari kajian kecung boleh. Ni penpau je semua yang minta. Pastor yang sarai cakap pelang barok kita khat dengan komiti pelang ki perabangai bayi barok ki bela ban pei ban snap ya kini ke kubur dekat ketiang ke boleh kini ke sengi saya bami menyelam terdekat bagi ke barok ke baginya berpendap lang baju di ke kubur ke minta kinong ke pelang hun akhbar ke di sedai ke boleh dari kubur siapa ingin ya cakap tungi pai boleh agak tinggi baik. Kukupa tinggi bahbeng, boleh betap dekat tinggi, dekat tinggi seni. Boleh terlengkap bangi, haduk di kapur, bakal kelemat kebamta. Boleh kerkuingi, laangi kemet kebesar kebaklan. Bat ulah pinjau ini, ya kejadian kam tinggi kebelang sini. Pengkedang, bat berpengklanyi kemet kebetulan kejini. Ialam ni dekat pengen di kapur. Ramborok ke bini penep ni kapur. Ilong ke bumi kerku. Ke bumi ialam ke bumi mitolengkat. Semua apa yang kerja khot kerpat. Nabai kini orang ipan ketinggu Yesus try nang penem jengi. Amen. Hari kapur ini juga penruai. Ya kawe kerja ruai. Hadin nang tang siok. Ya kajing polis dang dan Mr Morgan nombri hadin badap ban polis dang injok berpenep ikimta kepada kemat cengi di kapor ban pengketang iki cengu bat kumju penjok ya ki special bal na ki arut ki norwai hari ke singi bamta bat injok ru kubor na keting jong blei nah itu mesan jengi itu mesan B Khongwir. Jadi ruai ke bah. Sanspa nriu kendai. Sanspa nriu kendai. Bat life lai bat ya ke ruai ke berim. Yublei long ke buram ikam bulale lukhun ulapa bayangi uit je. Wai la ke im kekuna ban siu kekerdop neng pli bangin rung ki brio ini ruai bro lai tri ki khot rengkat bang khoros ki ruai ke basan spa nriu kendai Yublei long kaburam ki kambulale lukun ulapa bayangi u ije u ai la kajing im kakuna bansiu kakerdab neng u blebaken rong kibrim to yaro ya utrai snapper thei ba ukren to yaro ya utrai piki ben real shakmen to anda ujisu kun sha upang ai buram ya ubula le kampelam das nam leila pen long jing sil spa janai jing im ha ki banget ukular banai nong pop ubakrau tam bawan danget skem kajing ma ba jing suk hu jisu un shem do yaro ya utrai snapper thei ba ukren do yaro ya utrai piki ben real shakmen do wan da jisu kun sha ukpa
ya ubula lekam pelam kikam kibakrau lale hapertheim dauru hadonut jinkmen gaya ishlei henrei kan salong jing pelakam balan onda ya ujisu ngin yo imarkman to ya ro ya utrai snaperthei ba ukren to ya ro ya utrai piki ben riu shatmen to wanda ujisu ukun sha ukpa ai buram ya ubula lekam pelam Deshwa bang pendam sha ublay ka jinduai ngan puli ka tu kan ni na ki kitien ki bakentang ki jong ublay ka bangila ben syam na ka kitab sam kalonong ka bakandai fuwai ka khot ka ba hadu ka ben riu bat kumju ru ka khot bakandai bat ka ba shpong bat kumju ru ka siti upor sa kinong Filipi kalonong ka basaw dokhat ka basaw hadu ka bahinyo sengap yakini ki kintin ka ba ublay kwa ban kren akidanut ki jongi nganong syafang utrai ulong ka cakari jonga bat ka kut jonga ublay jonga hau bang asyana naba on pelaj yami na ka sang kawe jong nongrem bat na ka tingyap khlam ba pensniu on tap yami dala kisner bat hapo ki thamnyang jong u menyori yaledi ka jing sisa jong u kalong kasti bat kati ba men am shep tieng na ka ting tri men lemni nau khnam ba her mensni na ka tingyap khlam ba ya hak badum lemni na ka ting pinjot ka ba pinjot mensni naba mi atrai milong ka cakari jonga mela pelong ya bahli tamya ka cakashong jongmi kan umja ai ka basniu yami lemni kanu ka yinyap them kan umwan hajan ka yinjan jongmi ka siti upor so kanong Filipi ko ongkumni to finya kamen no ha try halaka sngi te nga ongpan tu ya kamen to ai ba ki sha jongpi kan pau haki brio baro utrai ulajan wat kuslai ya ke ru ndrei ha ke baro da ke jinduai bat ke cingkerpat lem bat ke cing aingu depen pentip ya ke jing pan ju pi cha ublai te kata ke jing suk ublai ke palat ya ke cimpang baro kan ri jai ken ya ki donut jengpi bat ya ki jumut jengpi ha kures Jisu tu ublai nya sungo ya kini kinti balak pulian ni kapor tengi pendam ha jing duai kokpa jengi ubah meneng ngiwan bandam redet aki slatat ki bokho i jongme ban aingu ya ka kerteng ke jongme namar melong ublai jungi ngilong ki khon ki jongme ngiwan ban aingu eme ko try nama mele thau yangi ha ka dur jongme hi bat mele jet u yangi bangin shar halo ki ki jin thau ki jin pelong jongme ha ka ni kasla putai ngaingu eme ko try namar ka jing ba ka jongme ka palat ya ka chi champang baro ba ka jing ba ka jongme ka ban de bom chukut shak bom chukut ha ka ba mela IT ya law khun bala kha marwe na manta ban syayap alo ka ding pana na manta ban saj ya ki pop jungi ki bala her pateng na wadam mat ke im ha khper eden ngaingu eme ko try Jisu namar ka chinsha sitam ke jongme ka chinyap ka bakor tam halor ka ding pana na manta manya saj ki pop jungi na manta man pinyasuk man pelai jungi manya saj ki pop jungi hakmat pa jumi
ubah meneng. Ngi pelaru atrai bangi long ki breu ki bopop, ngilong ki breu ki baduna. Handrai habangi pai sya kading panai jumbe ko trai. Ngi so seluruh benwan namal mela ba ya ki pop pingi halor kading pana. Tunang sai trai jisu ya ki pop jungi dak senam jumi. Kenang ba ki pop jungi kilong ki bali kum kayor. Ngaduai ru ko trai jisu ha kane kapor tudan ngi aingu yami me mendan kat bangi akan dipor. Bar ngi aingu ru yami ko trai jisu namal mela sing ya kabalang kabalong kamet kabakentang ke jumi habaki kerdap ke tujok kem namla ban pinjat jaka ko trai. Nama kata ngaduai ku pa weit tudar kat bakabalang ke jumi ha kani ka jaka kenang bakal long kabalang ko trai jisu kubanya takabor bat ke jingalam jong mesiam pokoi jumi. Ngaduai kerpang ko trai subit nam taki pastor kita memasan kinoyalam jangka balang baru ki dekat komiti jangka balang komba male pengkobor ki seran jumi hakan nong ba Jerusalem tu pengkobor ki ko trai du mesim bukui jumi makin nangla banjalam ya ka balang jumi makila banjalam ya ki khun ki jumi makila banjalam ni kilang berat ki jumi harakasam kenang ba ki khun jumi ko trai subit ki balang kilang berat kemnung sakamano jeni satai makin nam ja no nakasem ke jumi kamtam atra jisu be makin nangla man pendap ya ka hukum ke jumi ka hukum ka boong banyalap ya ka gospel ke jing pendim syap ki wepat ki mesim ki bakodol ki bompat mat ya ke jing pendim ba ke jumi ko tra jisu be anda doai kerpang ru ko tra jisu be nam ta ki seng ki badan hapo ka balang ko tra jisu be ki baya sendrop lang ki baya trilam ya ka kam ka bakentang ke jumi ko tra jisu be na do ki seng kena ki seng samla ki seng long kemi bat ka skul pompau ko trai subit ngada doai kerpang ko trai subit to darengkat bat kinang ki kam ko trai subit hapo kiseng jong ka balang ko trai subit wat sha ba ka nu ka jing so briu kan dan ha ka jing im jong ki kan dan ha ka jing mut ka jing pakhat jong ki ko trai subit hendrai ba kinang la ban perlit jaladi ha ka jat kading phana ke jumi ko trai subit balung ba ka jing sang khana ko trai subit kinang la ban yalam ya ki khun ki jongmi kinang la ban hikai ko trai subit ya ki kun heb ko trai subit kanang bakini ki kun heb ko trai subit kan he kan san ko trai subit ha kalenti ka an ke jongmi ko trai subit ba kum ju ru ling ba ka jing samla kinang la ban yalam ya ki khun samla jong ka balang ko trai subit kanang ba ki khun samla kim nam sha i ben ko trai subit ya ka jonglang samla ju ki ha kan ni ka sla percaya ko trai subit bakum juru ki seng lo kemi ko trai subit ki batrai serham sibun ki kam ki ba ki don ko trai subit ki seng kantai ko trai subit ki balong ru ko trai subit ki paya ki baskam jangka balang ke jomi ko trai subit bakum juru lomba ka skul pun pau ka balang ka slem ka bahikai na ka tin ka bokhui ke jomi ko trai subit ka bahikai ko trai subit ya tin ka bokhui jomi na do ki hap ki barit ki khun samla ki long kemi ki long kpa ko trai subit kajing kai ko trai subit na kaktien kajing sisa kaktien kajomi ko trai subit kenang ba kajing sisa ko trai subit ha ba kinya so ya kaktien ka ba khoi jomi ko trai subit kan palat ya ki nak ching sa te brau ha ki bor jong usaitan ko trai subit bat ko ba mi laong ko trai subit ba yo pailang jangan to trai subit menyalam ko trai subit leng ba kaktien ka ba khoi ki jomi ko trai subit makin im ma kalenti ka an bat ke jomi ko trai subit banyak skam ko trai subit Agni kapor ko trai subit ada dua kerpang ko trai subit namanta ka balang ko trai subit namanta ki khot tong ka balang ko trai subit namanta ki longyeng ko ki longsem ko trai subit ki don na pedeng ki khot tong ka balang ru ki bala jengai no me ko trai subit ngangit skam ko trai subit me wadap ya ka baneng me wadap ya caka baro ko trai subit to lek pen keren ki danut ki jong ki khana makin susuk ko trai subit ben shong kum tuan rei makila ko trai subit mon phai pat sha ka sem ke jong me ko trai subit makhnang ba ka balang jong me kanya kemelang ko trai subit mat kita ki mesim ki bakodor ki balawan phai ko trai subit ki dan ap deng ki long yeng ki khot jong ka balang ko trai subit ki balama de ki pang ki sistem ka balaban khia ke jumut cuk perkhan ka balaban khia ko trai subit ya ka jing im jengki ya ka met ko trai subit anget scam arajas nem sha melawan sakani ka prote ko trai subit mela yalap ya tin ko bakhu jemi mela yalap ko trai subit safang ki banai beneng mela pingkhia ru mela le ru sibun ki kamba ko trai subit mela pingkhia ko trai subit ki pang ki bestom mela pinya yu bad ko trai subit mela pempet pat ya ki ba mala ko trai subit bat ki jo ki kamba mela kular ko trai subit ba ki kamba ki ba kham khrau men ai ha kita ki ba khot karpan
ya ka katang ka bokho ki jong mi ngi kam kenti ko trai su be ya ka ni ka kamba ka jong mi ko trai su be da ka ti ka balang mong ka jong mi to sa trai su be to le makta ya ka ta ka mat ka bapang ka wisdom ko trai su be jong ki khot jong ka balang ko trai su be khna ma ka bo jong mi kan mi ko trai su be kom ba ka kan thai mi sam ka labat ya ka teng kop jong mi mat ka bo jong mi ka la mi ko trai su be ba khan ni ka por ko trai su be to ai ba ka ting ping kha ba ka bo jong mi ka long ha kita ki bapang ki wisdom ko trai su be khna ma ki ya so ya ka por ka ting ping kha jong mi ha ka ting em ka jong ki ko trai su be ba ga de wai ko pang ru ko trai su be to peng khia tang hang ni ka mat ko trai su be ndai to peng khia ru aka jolong mestim joki bang kin so ko ko trai su be wala ki ma ko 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 trai su be aka jing ka joki ko trai su be na roi ka pang ko trai su be nang ta ki long yin ki long sem to ka bala ko trai su be idan ki long yin ko long sem ko trai su be ki bang yo ko tang ka ba ko trai su be ki ba duk ki la san ki ma ri ki joki ko trai su be kam tang ki ma kum ki ni ki por ka ba e menteri bang ta ka por ka ba e man pen dan ban pendap ya ki jakam ki baro ko trai su be bang get scam ko trai su be ko me balap sa ki san hajar ngun tang ta ki pu ba atli ki dok ha ko trai su be to lej ban sa ya ki ko trai su be to pendap ya ki syang ki ther ki jakam ki baro ko trai su be kham tam me pendap ya ki jolong me sim ja ki ma ki wa chwa ya ka hima ki jong mi ko trai su be ba ya ki e baro an sa ai tam lang happy ko trai su be ngadwai ko trai su be namanta jongi ki khot tang ka balang trai su be ki ba mila kar khu e aka jing em ki jongi ko trai su be to koren na ki men sim ki jongi ko trai su be bangin dan ka sim ki jing so son e ko trai su be banyarap lem nang kita ki baduk ki batangan ki ba slang ki rangli ki juki ko trai su be ki balong ka jing sakuri ka pen sau ka ba pen so ba e hakmat ka jing sin e ka jongi ko trai su be Radwai kurpang ru akan ko por ko try su be usaki ujomi ubamale chi ban koren banyaslok nak khtin ka ba im ka jomi ko try su be nge scam ka chung pkhre kalong ka donut ka jong ubriu hanrai ka chung pinjanai kalong nami ko try su be karen ko try su be leng ba ka sin tu jong u ko try su be barbarwa ki kintin ki bami na u ko try su be kalong ka bor nang mata ki ba yasngo leng ba ki ne ki kor ki bor ko try su be hakilong yen ki long sem jong ki ko try su be khnang ba kang ta ya ki donut ki jong ki ko try su be khnang ba ki khot tong ka balang ko try su baro ko try su be ki nang la ko try su ban pur ki thit ban sei ki slawi em ban sei uso batre museum ha jing im ka jong ki ko try su be ngada rai ru akane ko por try su be kerpang ko try su be ni don ha kani ko por ka ba e ka por try su be ka bang tip ka e ka banja ha kani ko sei ko try su be ngin tip ka e ka banja ka jing im ka jong i ko try su be rai tang ko we ngi tip ba ka jing wan asian jong mi kala nang dan ko try su be ba ka jing la thu ro pa na ktien jong mi kala nang pandap ko try su be kom ta try su be to daring kat bangi ko try su be khnang ba wala ngi em kini si jing e ngi em kini si ki jin jar hawa buon ru ki ba sha pen chitom nam ta ka buram ki jong mi ko try su be ngadwai khmat me ko try su be to kristan ngi ko try su be ma kam sim ngi kam kejap no bangin phaidin no mi ko try su be handai ngi nang to bas kam ngi bangin ya ne scam adu ka pokot ko try su be washa ba usaitan ko try su be pin chepti ngi ko try su be pin kuslai ya ki jim ka jongi ko try su be henrai ngi sem ka jungkular jong me ko try su be ka ba mi ong ko try su be wakhi kuslai na kan danu jong pi to pan ya ki kai bor aka jin dubai te ka jing sup jong me ka bari kan ri jai ken ya ka danu ka jongi ko try su be banget scam menya smo ko try su be ya kini ki cingkerpat ki jindwai jung ya khamat jung mi bedodan kadru ko try su be mat kini ki wei pat ki ban sim benta ko try su be daw museum ubok hui jung mi to dan kat baki ko try su be ai kin smo ya ka bor ka jindan jung mi ko try su be hak jin shakri jung mi ya ka teng ko hui jung mi ma ki pop jung mi ko try su be to klet ki jing bakla jing baro hak teng jisu ni pan amen hari ke por pak ijo ya kapan pendep ikam ka bang ya ban kentang ya ki jing aingu ya ki ba ki para bang ki leno syakam ko jong play to hari ke por kentang ya ki jing aingu ko khpa jing ba bening u play badap de ka jing ba ka jing snei u play wala kirku e yingi bangila ban yo ya ki kirku na ka ti play ben bo mi bat bangila aru ban ai syakam ke jong mi hoi ki jing ai jing ki long ki parit
habaya persang bat ki cingkerku ki ba methe ak cingim ki cingi ande sai sebe ba cingi ya ka ba minu ikti jo ki cingkerku ba syakadu ko benta ba ka balang ka penkam kandaroi ke depan kerkai kerkuru tai sebe ya kicing ai ki cingi ba ju dak ki pelap ngai ki ai syakadekam ba me kerku ya ki bagi lapan ai kelut syakam ki cingi or bakin air iki met bagi museum dah kebetapan syakri batan penamburam ya keteng kebuku ini ken mau kerpang ru tersebut nak kata kuncang balang kibom kot bor kibom don bor dok ye ya kapan ai syubi saya berkerku iki saya sebut bagi bagi sengi bagi tu kinyok iki kerku nami bagi lapan dan bentalang banyak ai syakam kecumi sengal bapa diang ya kecokot kerpat nabai kini perangipan agak keteng cung jisu try no penim jingi amen hakri kepol pag injo abad ya ki atli special number kawai na iban nong steng bat kawai pat na bai man jongi bat ngi penpalu ke sungu nam ta jen itu mesan B Khongwir hadien bakineki kun jeng kebalang samla kedapan ruai kepat itu mesan B Khongwir bain simi kebenta ngayu yo beli ai ya kebet kebesar kelain bila am dekat pengir kapor bat ban samru ya ketiang ke jong beli
ta brom boleh. Mentang aqua ban ong happy siapang ulok nagalili udai ulok bangam chu shem jing em trong nga haba kelon wan yara habang asliang wan pentengan udai ujisu ulok bamju kelah dan ko dok no jonga ben ko dok no jonga men simbaku ben ko dok trying show men simbaku ben ku donut jonga kabar tengah rasya kimla yang ban ajing tengen tang bat jisu ngasiam jing sok u ai jing kemen halor ding na u kloi ban yap men simbakya ya bọc lá say lọc ba cơn say tâm hai cái chuyện em trong nga bên khối đó nó trong nga bên khối đó nó trong nga bên sim ba khối bên khối đó cho men simbaku ben khôi đó nốt trong nga ben khôi đó nốt trong nga ben khôi đó nốt trong nga men simbaku ben khôi đó trying cho men simbaku ben khôi đó nốt trong nga boleh nang mata ke buram jungo. Amen.
Tbn Mr B Khongwir, Ibalong Chairman jong kini kejing seng, ki Pastor jong balang ki Tbn Mr, kumju ki dekhot jong komiti balang, bat mapi ki prabangai, ki balai pelai ke por ke bakordor ke jong pi, ban sengap, ya ke kubor nak ketien ke jong belai dak ni ke rukom, lengba ke YouTube channel. Ai ke belai pi baro hak kerteng jong tribe unong pen imjungi uji sukres. Habang ayeng ke ni kapor ban saya ke kubon nak ketien ke jong belai. Ngasngau ba ke belah duai dan unong polis dang ba Morgan ba pen kan ma ba kini kisngi kelajan poi sakaban kut. Ngaru ngayeng ban pen scam ya kata ba kini kijing jia ki bajia kini kisngi. Kejing pang, kejing shitom, kini kapang klam, itma ke bangi asngau, kejing ya dai, kejing ya shrut para brio, kejing ya shun, kejing ya pen, kini kigei baro ki penpau, baka bakut kelajan bau jisu, ulajan ya kabanwan, badaka banga ong kumtang ngamut ki para bangai, ban penting, nani ban bu ya pi baro, ha kejing seir jong kemensiam, lakalong ha kanu kurukom, ngin nompen kraw kini kejing nginum ya ro ya kejing pang covid khat khandai kabangidon kam kalang rang melong bakrau yo blei jongi balkum bangi jurwai kejing rai nong shamen siam ka ba sanspa nyau huai kadekhat ka banengkong ka ba pen kan mau yangi pen krau yu Yesus Kristus utrai pi baro junom do ki para bangai habangi pen krau ya ublei bangi pen krau ka kerteng kejong Yesus kabangidon kam ban le kalong bangin wan sa ublay jongi maka ketien ke jong blay kadon ki kular ki baskam ya ka ba msim la pen kain setia maka ta kalong ba ublay ru unwan hajan yangi bat lada ublay uwan hajan nakabenta jongi kadon kador ka bakrau bangi bu ya lagi jong ki jing im ki jongi ha ka jing singain ka bakrau maka ketien ke jong ublay ka siti pol siki rom kalong ka bapra ka dekat ka balai huai ka ong kumta lada ublay udan hakaliang kejongi wei uta ubanyale yangi ki para bangai habang yang kini kaporo ngasung thu banga yeng ban kren hapedeng jong pi upai lang balasiu spa badon hapedeng jong pi ru badon hakajing bam sngau thu hakabakum kanu kajing long mensim pi pidon hakajing sngau thu kajonga kekerdan kebenengkong ni kejing long kebenengkong kebangidon kalong ba don napedeng jong pi upai lang jong kebalang kibala bun snem pila jak no na kejing syakri bat pinyau sting bat him sim kia kakam kejong utrai kini kalong kapor kebangangan ong ye pi tu ki joj na kabayo thia man pen ken mau yalade bangan yang hakmat jong ublay bat ki para bangai kani kalau kapor ke banga khot ya pi ki bakum kita tu pen kan mau ya lade ban sim khia ka kam ke jong ublay ban num nyau sting ya ka namar bakadon ke jingma ka kita Jeremia kelenong basapu pra ka khot ka basipau ka ong long balatim yuta uba nyau sting ka kam jong utrai bat nak benta jong ki para bangai pat ki ba bun na pedeng jong pi piakit piaba ka kam ke jong blei ba pia smart ru ya ka ban kiu sya ki yang ka bakentang ke jong u bar ki jing dwai ki jing no senyang ki jong pi ki ba bun ka balang kini ka bangadon ban ong tu nginang ya smart ban kiu sya ki yang ke jong blei nginang smart ru ya ka ban sya skor ka ka ba blei don ban keren ha pedeng jongi bakum ru ban treismat ya kakam ke jong u bat bangin nang yo ya kalat ban ra ke jong mensim ke jongi nang ba ublay un syam ba ke jing im ke jongi kalong ke bahun bangin num sngau hun tang ban syong bangala pendep ya kakam namar ba ki para bangai jisu pen ken mawngi ha gospel ke jong Matius kalenong ke bah nyau ke dekhot ke ba arfuar ke ba yathu yangi ke ba syai kedar baki kamba kimla ban pen im yangi ya kaba on pen im yangi on pen kesan yangi datang da kabor jong ke jingai
kum ta kani kapon ngapen kan mau ya ke ba upol ong hakisithi seki rom kalong kabasan kad khot ka benengkong ka ba ong kumne namar kata balapen kesan yangi da kejingai idon kejing suk bat ublei da utrai jongi uji sukres bat nak benta jong ki khot ka balang ki bala kut jing mut ban buat yu jisu ki bala IT ka deng kna ka jong utrai bat ka ba phlai lagi jong ki pop bat deng jong kijing kijing pensoi ki bakia kendo kidang yai yale nak benta ka buram ka jong ublei nak khot lang ipi baro bangin yakit khia bangin nang la ya ka ban syakri ya ublei bat bangin ya ine hadu ka bakut maka ktien ka jong ublei ka ong ka gospel Mathias kal nong ba ar pusau ka khot ka bakhat lai ka ong kumni bah nrei ta ublei ne hadu ka bakut uta ken uban yo like im kita kilong ki ktien ki bangabu ah ka basdang ni kapor ngakwa ban pois kini ka benta ka bangla thmu ban kren hapdeng jongi langkum ka balang ka chithi ka jong apostol Paul wa ar se ki korin kalong ka basan ka dekat ka bakhat nyau ki kentien ki ba ong kum ni kumta lada uei ru udon ha ukris ulong ujing thau bathamai ki berlim kila du'no hakmi ki baro kila jalong ki bathamai ki para bangai aba kren ya ka ktien ka jong blai ngakwa ban kiar nakaba penthai bat penjelep ikinong sngap da ka baong baka kani ka subject kalong ka bayar ka bejliu bat ka ba ban sngau thu ngan ong yapi ka ktien ka jong blai kalong ka babang habang sngap yaka bangan khot ingilang hakani ka por tu inya sngap ya ka ktien ka jong blai kum kinong sha hikai ma bau blai ong ka ktien ka jong blai bau pen kendit thia ngi man la ka singi man la ka step bangin yo sngo bangin sngap ka ktien ka jong u kum ki basha hikai kat kum u isaya kalanong basan phau ka khot ka basau ban ngan kiar lo ka ni ka por ban ya thu sepang ka history jong ka sithi upol seki korin kumno la tho hangno la tho balai la tho yaki tangan kiarno namar nga snguthu bakan bam palat ya kapor banga kwa kan ka por kolong bai ka jing bam ka badon haka ktien ka jong ublei ka blong ka jing bam ka bakan jamen siemi kam dan kam yanga bangan ya thu ka jing itenat jong ka plyang bam ka badon sentiu ni ka jing ruoj de kirong siar saudong jong ka plyang ne ka badon kam kolong banga ngan ya thu pi ya ka ka jing bam ka badon ha kata ka plyang tinamar kata ki para bangai nginya yat baik sya ka bangin yo sngo iki mat jong ka jing selok naka ktien ka jong blai bagani ka por ada don den jong pat jong kepala masuk bu bagani kalau dimentor di hikai ki ren jong ki jingran ai ka buron syau blai naman nadu pang krek ni bentar ngalak doai khmat jong trai nong kena kaburam barok kade ke jong ne om ka jong asyuk marta nyai da kata ke jing so thu banyak kren ya ka ktien ke jong ublei ka benta ka ban nengkong ka bang kwa ban bu ka ni ka por kalong kumni bahabang ipule ka ni ka dekhot kitu ki sembo kentien ki baong uei barok ubadon ha ukris ngakwa ban ong kumni ki para bangai habangi pule ka ktien ka jong ublei idon kam ruban yo ya ke jingmut ke jing perkhat lailam du mensi makhoi bat hak ni ka dekhot ka don ro ka wei ka benta ka bari hang ni ka ba teng kaya lamingi banginum sautu bahai ka ktien ka jong ublei nama ki por ke men shwa man banga pule ke ni ka dekhot ngapule ka ban ong kumne uei baro ubadon bat ukris bat hadin habang sautu ba ke jing pule kaya lam penman sa kejing sautu ka baper ngala pendam ka jing duai bat pule ka bun sin ngasem bakadon ka dor habaong uei baro ubadon ha ukris bakadon ka jing aper habong ha ukris bat ukris pila da ong bat ukris kamut ukris na kani kalyang ni ublay na kani kalyang nga na kawi kalyang kolong ban kum kitu kinar kabla pensyong
iki salentem jong karel kiba yaya sakmat sakadiang sakamon ba sakaju kajing thau tangba menuru kitu kinar kimjia kendo ba kinnom ya kendo hiru lanu bangaong ki para bangai kata kalong kajing dei jonga bat ublei ngasngu ba ngabu man yala kajong kajing im ha kajing ma namar ba ngannom ya kendo lanu ru hoi ngaya kum kabalang sakadiang sakamon sakmat penban simya kendo setia bangasngu ba lakum no kajing im kajongi kum ki hun jong kabalang kare belong kajing im ka pendem bat kabanga lani kristan un bret yaladi hakalong renyeng bakalong mensiam kajong jisu nakata kadau kadon kajing mat ka bakrau banong ba ha u jisu ban ngakwa kan kapor ban nek sikat tu kan gi benta jong ka ktien kajong umblei ban kristian yang kene ka ktien lani ka kentien ka baong ha ha bat ngin sim naka gospel kajong Matthias kalong ka bakhatway ka dukhat ka baar pupra hakatu kajing kren kajong jisu habau khot ikibriu ban wanra ikijingkit ki bakhia ki jongki kaktin kajong ublei ka ongkum ni to wan hanga phi baro ki bathai ba ki bakhia ka jingkit dengan penjemnya phi bu jisu khalam ong to wan bat nga baka baar ni phai sha ka gospel kajong Yohanes kalong ka bakhatsan ka dukhat ka basan u jisu u ong uta ubayaine hanga bat manga hau uta usaiso shibun u jisu uklam ong uta ubayaine bat nga pila danga ngayaine bat nor kalong thik kum kiseng perthei rakat badang biang nganyaine rakam biang syu ya ka jingsu thu ka jonga ngalami ngalakran no sewaipan rei habang alayo ayo jisu kani kalong renyeng kalong met kalong mensiam ka jonga ngadiban bread lut ha u jisu lagi phai sa ka kitab ka berim ka kitab kisiem ka baar kalong ka baar ka dekhat ka bakhatwe ka ktien ka jong ublei ka ongkum ni sapang ka tu ka jing thu e ka jing rong no jong Elijah sebeneng ka ktien ka jong ublei ka ong kumni bat u Elijah ulakiu sebeneng ha kaleer ka khlam ong ulakiu sebeneng bat ka eryong rek ong ha ka eryong sebeneng ki para bangai kai ka bangalaban suthu na kani kalong ba habala ra yang ha ka jing long mensim ha u mensim bakhui nganyo pankiu saki weipat ki kerdan ki bakenjam mensim jong ka jing suthu sapang kador jong ka jing long jonga unong but ujong jisu unong rai isya mensim ha ka khoros jong ka jing rai ba san spa sa hu nyau ka bang ji rai ba ongum ni hau kris ngalalak na kapop bat ka jingkit jong aphar kalado ha ukris ba ka khlem ong bat ukris prabangi ako aban pen kemau sai ka wei ka jing yathu makata kalong baro ngitip ya tu konong ruai ka bapau nam ba ka kristilin ha ka jing ruai ka jongka ki den jat house yap footprints in the sand ha ka tu ka jing ruai kaya thu sa pang iwe na ibarit ibayat rengkat bau jisu ba ka ta ka jing yat lenti ka jong ini khun khna iyo iki den jat la jong house yap ba tangkat tu ka nepor imsimi isu ki den jat lajong bat ikeli yo jisu ko kenrat shanopat ki denjat jonga u jisu ong phinami isu ki denjat makat ba phidang yai bat nga ngau thu ba phila thai nga sim no yapi nga ra no yapi haladi bat phidon menta hanga prabangai kai ka bangalaban su thu hang ne kalong habangi wan ha u jisu bakane kalong renyang kalong mensiam kajungi ngi berat ha ujisu unkit ya kejingkit ki bakhya kejongi nama kata ki prabangai kabaha baka kham deiru banong baro ubadon ha ukris
Kebentang, kebaar, kebangakwa ban bu akan ni kapor kalong kum ni. Bandan hau Chris kalong kajing yo mentoy kebakrau ha kajing im kebakenjam mensim kejongi. Namarkan penduk no yang tu kajing meng kajing sarong thala jong kani kajing im. Habakren sepang kajing sarong kajing thala ubriu barok ubalak habriu sakani kaperthai. Yo don hangnor nuki bamlong kumta kumangaong. Ubriu barok udon lakajong kajing sarong. Ada umha bakani kaliang, unha bakani koi kaliang. Ndan baik inori ipor iba uhap. Bakata kalong kajing sarong. Uwe na ki pastor rangba uong kumni. Ngi ki balong ki pastor. Katu keburam percaya barok ngi kelet no. Rekum yang ngiru usaitan ustad palat. Unra ingi highway benta bangimpoi kan mau. Bat hangta ngi kelalong pun ban kinong ilek persya ya ublay. Pi kajing start, kajing kaspa, kajing tip, kajing klan. Bat ki eke barok ki baka percaya keterwa. Kapen long ya ubriu ba undon kani kajing sarong. Don ki ba sarong namar ba Kim Jupang pisah banthi dawai. Don ki ba sarong makajing klan kamet. Don ru ki ba sarong nama baki klan ban bang. Ada nga bam si pliang ki kin bam sau pliang. Keempat long e ban ya nujor bat ki. Bangam ti kota ka bam ka jengki kanyalam seno. Reke e ka ba ijli hangi ki para bangait kalong kani. Kajing sengau sarong ya katu kajing sengau riu blay kabadon way po way. Kani ngaso bakalong kabama. Bat kanyalam mingi siya kajing bakala jong kajing long jiim jongi kum ki hun jong kabalang. Bat hak ni kapor ngakwa ban pen kan mau yang ngilang barok. Sepang usol jong katarsos. Uni kat kum kajing atho. Loong ba ulong briu bameng basarong bam ju sengap ino. Bakam yang le bolong Parisi na ki Parisi, ujiu na ki jiu, Benjamin na ki Benjamin. Umi nak kata kejat berdua ke bagi jipun mi ya kita kireu kadiang. Kiba lek saka matang dak ketika kadiang ban rai ki sum ki wat ki jongki. Ba isin bakila thau unjulat. Unjubaklah debet. Umi nak bakum kata kejat berdua kejing start uyo lut. Kejing start jong kaniam kejing start jong keperthai. Bat hakajing sya upol ulong mau. Kaskul ba hakalong renyang kejong u. Ubakum uta ubriu. Bat haba upendep ya kejing shit niam kejong u. Upendep om nakam takaburam kejong ublay. Rei kejing kwa la kejong kadonut kabameng. Bat hakajing atleti kejong u sa Damaskus ngiken mau. Uni ubriu ubameng. Balasyong haki kejat kejong Gamaliel. Eka bejai u. Ublay ula bread yu na ukulai. Da kejing lempat kebae. Bat bantan yu ban patom yu hakejat jong kading pana. Bat day hangta uyu iyo Jisu. Bat usngau tho ba une uba uya kendo uday hi ublay. Baka jing kelak kabamut ju kawan. Hado ba upol ublay upenon kami u nakabenta lakajong kaburam. Bat day une mamarsiteng jong kan testament kabatamai day mo ukijing tho kide kijong ubaro. Bagi para bangai habakren sepang kajing sarong susu. Kumbangal ong ngi kibriu ngidon la kajong kajing sarong. Ngakan mau hakitu kipo na mangalaya kijing long samla. Kisamla barabodi ki besek syak keno habakren sepang kajing sarong. Ngiru ilaya ya kata kajing long kum ki hun samla. Hatu kisnem pikan mau tu kisnem nyopo prapo do prapo san. Lalong kumapong ini pom kajing long jiki hun samla. Kalong kajing sarong kajing kelau kajongi ban I isnyu ubajrong teman utama lakum ule no bakum ju ban pong kasut kabut kabangi thit nya pong baki patlun jungi ka siliang ka katang kalong kabakam he bani kasengkai kajongi kita kilong kijaj jingrang kabangi pong tu kipor mat ngai la diro ngala pong kum tu kijaj patlun kabangi ong ki bell bottom la way perlu usuk kan riun singan su khat pra mangakan mau kabakhat do
kabangan su kadeka arfwe insi. But kadeka bakhat do atat mangapong kitu kijaj patulun. Nakan ma ko isingi ublay habang ami nakan ka yeng ka jong ublay. Kadeka singi kaba kadangka school penpau. Kaslap ngamare siyeng rengkat bakataka but bakataka bel batom ka mangapong kabalong ka jing sarong. Habang ngadang kieu siyeng ka jong imay kadeka jaka ka bapun kieu kasyat kataka arfwe insi bakataka but. Ki khaliap ki hem jong patulun bangaur da peluk hasurok tilut barok. Lajhi ki jan kinap badon ki belayar khiru. Ngamare ngapoi si yang bangadaong artat kattu nganum tresyo. Ban pong ikini ki jaj patulun ki bapen sarong yang. Bat kumni hangani kapor habang ngayeng hapdeng jong pi. Ublay ulai isnay banyalam nga haduk kumni bangalong kumni menta. Kumnong syarai jong kabalang. Kadon takaway kabakaktian ka jong ublay ka ailat. Yengi bangin sengaw sarong. Katakalong katkum ka kita bujira may akalong kabakhanday kadakot kabaarpusa kabaong. Reuta ubas sengaw sarong tuun sengaw sarong kani. Bau syempang. Babaw ito yang ha. Bangalong try. Ubalik gijing leit. Ya gijing bisar. Mat. Hakahok. Yakahok hakakandaw. Nabahagini ki eki baro. Ngas sengaw bahagany. Ki parabangay. Habang iwan siya ujisu. Bangindon ha ujisu. Kaktiin ka jong ublay kakular ka jing pentamay. Bat ban yo ban itu kat yo ublay. Bang sengaw turu ya ka jing penim ka jong ublay. Kadan tangkaway kalenti. Bakata kalong kalenti jong kading panah ha ujisu. Unong rai siya mensim tu ka jing rai ka bakhan prapuway ongkom ni. Hading panah. Long ka buram yang haduk mensim ngakan syem jing suk jai bat jing kemen. Kabenta kabalai bandon ha ukris kayalam yang ngi ki bangai bangin IT no ya ka buram ka bangiri pensaaj baro sikata sya ublay. Kabamut bakanu baro ka bangale nang ni sakmat ka buram kandai ka jong ublay. Bakabalong sisa ka mo ka ktien ka jong ublay. Baong ublay yala ka buram bayala ka jing yaro nganam ya sam bentabat no bat nol ni baki blay tau bah ka jing sisaban ong lengkot kalong ka jonga ka du no langa khen ka bakor ba parabangit ladangila le ya kata ila pendep ya ka jing dawa jong ka ktien ka jong ublay ka baong hakasiti ka banko seki korin kalau nong ka basipau ka dekat ka balai huway to le ya ki e baro ban pendon buram ya ublay bang ong ipi para bangait bakan num kot tangkata kan penlong yang bat ipi ki khon jong kabalang bangin nang ban IT met ban mensim sya ublay kum ong si pol si ki koren ka banengkong kalonong ka ban riu ka dekhot ka ba arpho namala thiet ipi da ka dor ba tinamar ka talap tu pendon buram ya ublay ka met baka mensim jong pi ki balong ki jong ublay ka benta ka basaw ba ka bakhado kajing don ha ukris kapen thamai ya kajing im kajongi kabamut kajing long rim baro kadu no namar ba kaktien kajong ublay kaong we baro bodon ha ukris long jing thau bathmai ke barim kaladu no kami ke baro kala jalong ki bathmai bangan ong e phi da ka basai ki para bangai ba lada ngimut dak jing le brio bangin pentmai la de katakan nomlong lani bangi sipurthu ya nor lani kijing kai jong nor kabakini kising sedang banmi kijing kai ki babakla katakan nom pentmai ya kijing im ke jonga bar kijing im ke jong phi kabale dak brio kolong tak kijing le brio wal laki persang ban penemnas pangkano kono kamar kano katiar bakalong kebabahakan nomlong kumta ngakan mau hakapor kaba ngadang lithi de ka Sony CD player bagi ong bakalong kebabaha bangape hapo ki kot khubwa lapun mana bakani kala bantem ikinu ki jai CD ngalai banthi nang thina po home care hakador kabalak hamremi kat badang don hang tu hadukan kalong dalapo hiang kamlong syu baka sakut si sakut ngalalek banra biang kata katiar sedukan bangalaong kumno mo kum kani katiar kabaki lapen benar
sarong bakalong kebabaha. Habang ay kata ka advertisement kaba utu ubriu hukum sim bakala jakaban simik sidi usim yu atakan ta utep bakal telun. Kaya ngong kumnu kum ketuk advertisement dahau ataru long rebeli bakam long ong MP mama katu ditang advertisement ngas ngutu bakadai tang kejing le beriu. Bat kawai kejing jiaro kebangan numklet bakata kalong haka arpo itrik Desember arjar khatnyo ngai kendu ka aksiden habang ngalai bi para khadu se umsning sebadon kejing ya beriu. Poi halat syarai ngalai yai lai uta utrok bakit umknyang. Bat ula penher utaru ngangayat ka lakajong ke speed. Pen makata ka trop kiong bakam don break show. Ngalasi syatan ra nadin bakali kala pai sada kenriang sa sisien uten ra biang na kejingkang kejaka ka bangasyong mga. Kali kala pai kala jot kasyaka kamon khmat kala kedia. Umlong si banle kumno hadim la pendep iki baru baki pulit ngalara yakini ka kali satai sepo authorized workshop maulai. Mana po yang tu kila estimate kebarem kebala kedor jongga kala he mga ong yuta bodai pe kani ka kali indala dep kan salong kum kebat mai kalong em kum ta ong MP mama kam long kum ta kan long kum kebat mai ta kam long syu kan don hi kejing duna hang ni hang tai ringa aingu yu belai bahaduk menta ngarang pendon kami kani ka kali ngasuh tu para bangai baka balik do ubriu kam long setia, kam janai, nama balik dah ubriu. Saya wajib tu khana, ibang kuat banyak tu siapang ya ladi. Kata kalong hakipor ke bangi dangrit, hakasnem khandai spa angrip nyau kedai gandang song kelas tu. Begitu kipor kejing kuat ban penkala ya ladi sya unu ubriu, ban long kumuta. Kuah ikatu kejing pertu ki kena kadon. Bangilai si parlok melik khapsnyu aha dukan khapsnyu ang tipo yom malki. Bat utau dukhar kata kedukan ke jong u. Maria rung ulabu kitu kidur jika aktor pareng ki aktor film Hindi. Uta ubak khamswa nga ulak kham. Bat ula jet yu wei ni ki aktor pareng ngam ken mau syu yu jet tang bade aktor pareng. Bangakwa usnyu jonga unong kum jong utei. Ada kamu kadis kepali ke jonga. But ngajiet pitip you know. Ngajiet you aktor film Hindi. Bauta udah Dharmendra. Ngong uni tu bukan ikan. Bahakat bau dang kap utau dukhar. Nganang perkhat di bangan selong kumtei. Ngan selong kumtei. Ngan selong kumtei. Daladep kata gijing kap senyul asio kepisang lemi. But si parlok ngirki uwe. Nama kata ka make over, ka change over, ka bangi kwa. Kamlong setia kumta. Nangape yung i jakaban itenat, i komik penban. Utar kumbatap da kabul, ngar kumasyutap da kabul. Kamdon kata ka make over. Para bangi, kabalik da ubriyo kamlong kabajanay. Bagay banga kwa banong kani kapor, kalong ba. Sisin bangiwan ha ujisu. Da kalenti jong keding na kajing pentemai kan ja ha kajing im kajongi but yangin ong kita ki branded item bakum ju yangin ong ki showroom condition Christian ban le you balong branded ba balong showroom condition Christian kalong tu ki mar ki bangi ik plastik baki ju kito kitiar kali ne ka kali ne ki no kitiar ki bangi thiet na showroom ban sibu hang to re ban pendon kami ki hakani ka percaya ke bangim kumju yang abad ya phiki para bangai langilap syak beran ha ujistu mula penlong yang ke jingim ke bejat ke barem ke belak sarang syak kata ke jinglong jong ke jing thmai ke itenat ke bamdon si tangi ibe idak thok ke jingmot kamlong ban si syong haju deban mi deban ya syakani ke percaya ban sakhi ya ujistu shano bat hangno hakaba ublei uibet ya kaban pa ban pendon yang i pikan mau para bangai ya katu ka jing khawai niam jing khawai song kurim hakana Galilea hakaba ujisu pen kelawannya ke katu ke kada hahin riu tu liki khra balda don ujisu ban pen kala
kan long hitang ke kababit tangan taban tet kiti ban sai kejan re haba u jisu upen kala kejing bang kejing tiang kejing singam kejongka kalong keba umdon bala ban batai kumju ki para bangai kejing im kejongi rau jisu lapen kala saka wan ke batmai kan kambang kam tiang kejing dei jonga bat ki para brio kambang kam tiang kejing dei kejonga bat kabalang kambang kam tiang kejing dei kejonga bat ublei balau jong unong penim ublei un kerku ublei nyarap epi ki para bangai sya bakani ka khubor kalong kejing kai bakalong kejing kerku naka benta jongi ublei namar kaburam kejong u amen. Kebetulan memsan lembaga tu jangan tu khubor ai pada jadi di kapor play unang ai pi kebat kesai berklaim dekat bat kayin kesemu ai kublai itu nampak kita simta baru ni kapor tadu dong tem nang lam jerwai kita urwai bat bangi baru kita ni kapor bat dong ta cukup tu baru kita mit biang ya kayin meni kebab long kedong dimta pada bagai ye dan ini kita kenal nak dah jang kita bagai baru apa jang pelang yang meni kecupli menstep nadu kapor new beci hadu sifu beci kita bagai bayi tuai kuat ban wan kila ban wan hani yang meni ya kaban yo ban pelong yang kejing sen ya kejing doai ya ik beliru ya ki perbekit barok ki baju kesan ki baju itu rengat pat ni ki perbekit ki baju ya ka kesana ki perbekit cukup balang ki wepat ki perbekit ki bela banyo boleh un kerku ya pi un nyalam ya pi un rengat pi ba pila banyo man ya ka kerku lengba jong kedi kedi sekeri tahari kapor kinyo ban pumai no ya kedi kedi seng da ka bang ruai lang itu ruai ba reus pa lai pusau reus pa lai pusau ba din jong kedi kedi ruai sai sin pa itu Tbn B Khongwir ba sebab pelai ni da ka jikru ruai try pelai da ka kerku ai ka jing suk aporu nakamana gospel cumi angin bam nakamungu tuin jaro ya kupa yukun ya mensimru unam halakta amen tingirwai keberus pa lai usah Trai pelada kabakurku ai kajing suk haporu nakamana gospel jong min angin bam da kabangung tu pendap kado nujongi da kajing skau bananeng tingin ya royami junom bat ki angel kud buneng tungin riwai tungin yaro ya ukupa barukun ya umensim rujunam haleluya amen. Bata ka bawai no jong kini ka porto da ai kajing ai kepada biang jong tribe nong penim jong Jesus Christ
kejing ba kaba phala kaba mayan ya kejong blay bau kapa kaba bom jukut lamba kejing selok kaba tiang kaba pencai bor kaba ri kaba ajing ten kejong mensim bakhui tuda ai begini lai ha uwe kin lo ringkat bat ngi nado mentabat syiduk ki babam jukut amen